kajing babril te long hai atat ngati nganda yo persakum kituru kapiang hi nga super khat be yi man ga khlumat ngan hati lot api na jong kilom ngan berta alak sati ba pila pen sati rikshnong pisung thu nem ngala penjab buram hi ga shnong burok ko wei ia ka film khasi ka balajar kerteng ka jing on sapani pai ba no ha ka khatwe tarik mta uram phang ha viju cinema shillong nadu ka por kharwe be jim step 4 baje basan baje janmit ia ka ne ka film lachna dai kong Diana Mary Marbanyang ibal akru kum kapuran harangkat uba lari susyang baru ba jonong spung kum kitang shop habakran shakilar patai kubor ka sinang kong hasilong press club ka kong Diana kalethu baya ka film lasdang ban ringdur nadu usnem arjar kat hanyo Henry nakidaw ka jingklat no iway na pedeng kinoy shimenta ha ka jingjia syabanding hajan ka yingsa ulat ka jela kalapan slam no namar baki hapwat daki waypad kinoy shimenta baru na ka jingwan lan shop ka klam kobit kat kandai kalanang penslam shushu ban penia cha prangi ka film Henry mentai ka film lala ban pendapura bat ka sa satang ban penipai ba no nadu ka kharway tarik mta urampang kalai thu ba ka jing penlut ban shanai ka film kalakot syaka khatlai lak tam kane ka kanhun kalkantu yaki pajba kumba kelajuan ban ajing kershan yaki weipat ki film khasi bakinwan ban ajing kershan lem yakane ka film dakabawan pej batsakihi dalaki jongki khmat kerteng ke jonga kerteng Diana Mary Marbanyang bat ngadai ru producer jonga ka film mai ka ban satellite la apa picu kerteng ke kecing bat ngiwan ka daw ko pagi long ni ben poy ni ka jaga ka long ba ni kwa ban thu pa ba ka film jongi ka satellite na ka waiter ko brai ba ara jar ar ka khat waiter khat we beje 8 baje bat 7 baje mila sedang ban shoot ini ka film na do santare ko bnaya gas ara jar khatnyo bat kita ki pemnak kiar pada nama ba ni dan no kami bay artist jungi ri nak khat na aku tu kacing hap chung tu di ngapo yang govern house tenang tu ki artist log minta kila kelong ki ni haban wat artist thamai biang te kum ta ter bat ni sedang pada ban continuous ya ka ban long ban shooting testa bet ya ka plan ni sedang do ajar khat pra ban lada ber ban shoot ka ajar khat pra bat ni lalu ya ka premiere show hapo ka khat khandai tarik ubnai December ajar khat khandai bat haga jing chisha ngila de banyo bat pelat no ya kani ka film hapo u arhajar arpho bat na ka daw jong kani ka pandemic pakalawan no ka lockdown te hang tu ni klam yo ban pelat show bat tak adu mentang sa yo ban ya kani ka film bat haga ni ka film la menta da manga himarwai da manga ru isalari bat I John bat dan dukat tu kani murki artist ki la menta kani ka film ka ki babon ma ko ma piru trai pi kwa ban te baka e ke chinge te ka chinge ka kani ka film hi kala bu ka kerteng bat ka kum ka jingkeli yang aya phi baka de ke kita ka chinge te kum baka kali ya phi mut ka juba pin sa yo on dat lawan te ni ka film kan nama ka juba ko dan haka te ngam kwa are ban longan num kwa na kaleng jonga bangan pen sai halo kata ka chinge na mai blai ni ubre wei pa wei kita na ka jong ka kom ka perkat ban ni syam na ka jong kata ka chinge te kani ka film no kalong kum tahi kum baka bu ka jingkeli mut ka juba pin sa yo on dat lai e kani ka film kat kum kacing persang barit jumi long ni kwa ban i baka jingit kam dai tang shi benta hende ke doi ke bobot ke benta kum bala ong ke ke jingit love happens in every color tingila shoot ru ya ka hapo hakini hi ki jaka ke bare hapo ka dikasi jumi ki ba shakum sha sora melim nang tade shabhoi te kum tar tar dia nak kuat bat itu ipi lade dan lese ki bala itu lupa yang bandar bro shibun ki bempat itu ya ka kerteng ka jonga ka deu Larry Suchang nga shonga sa mulai tulang by profession nga deu nong pemi film producer director haka ju kapor nga long ro mu teng shop baju ya shimenta shibun tuli ki film khasi te wat haka ne ka film ka e ka jing ie ya ka ba on supply pat ba ka khat waiterik na tau banai hapo biju cinema haka por khat wai beje arbaje mesngi ba sang beje janmia ngala shim ya ka main lead bat akabai de bat kan ka role ka jonga kan ka film
ngasngo ban ai kublai kerpang ya producer ibadai kong Daina Mary Marbanian mo ba ila ibit yang bangan sim ya kena kebentar ke bangan sim akan ke film bat kumju nga ai kublai ro ya baru ki cast and crew badai lengba ke jingi trish tam lang ke jongi kum ka tim mo ba kena ke film mentah kalau long successful bat kalau long ready ban pen ipat ba no apa ke cinema hall Ngajing lut hadu menta hadu bang dia ban pen ka film tarai kalau lut kat kum ka jingken ke bangayo kalau lut kum ba khat lai nyop hosan khat lai lak nyop san aja Baning kong ka kerteng jong ka dei John nong spo ngasong sa po lai lum ka bara chepo charum smith te ngaru ngadai we nang ting shop mo ba dan banta ka ne ka film ka jingi ha ka ne ka film ka jingi ngasim ya ka banta kum urishan ba dei u khna samla te khna samla ba dang puli mo bat u ba kum ta ka jinglong samla te dangwat ke kata kaji dangwat ke kata kaji te kumju ya hadu ba kan ke film ba ka tang ke kaji te ngan numla pan batai than sibun yang ni story jong ni film nganget ba lata pibaro pai ba pi1 ban saki te fit sate pen ke kata kaji kalian jong akum o presiden jong ni ka Sengki National Film Meghalaya Filmmaker Association nakapor siya kapor lumdadey lungba kilap patay kubor jing pen I jungi ki film hapo biju nomdon batip pai ki don ki we ki social media to kam poi lungba jung pi ki media ingi suban ai kublai nama nakapor sipor ngi ban pentip de hagani kapor lungba jung pi ngabu gajing kerpat ba ki paj ba kin ai gajing kershan ya ki film khasi kumba fila ai jing kershan kumya ka film ka jonga khandailat nata ka film penngop nang ta kiwi deki film kibala penmi menhakaner dang ya ban peni ya ka film kapap di sibun baki yawan ya ban ai jingkershan de kani kalong ka jing ai mensim ya ki samla ki jongi namar kumba pitip hi ba ka sorkaru kanumla ban ai kam ya ki samla jongi pindalai wat kam ru kalong ka ba te lengba kani ka kam sina film kalong sibenta nang menta ban ai kam ai jam hoi hadu menta ngim patla ya ka ban siu bha ya kini ki aktor aktres dan rei kum kiran ki film ki bang lasiu ya ki aktres tentu hi shilak te long kumta la da iyo sibu la da iyo ban ak lai sauteli se ila ban yo lai saulak haka shisnam kidon ki badang hapo e kataro ngamut ban ong bakani kadi kawe na gijing karlong kalat ban aikam ajam te ki producer ro kinyo ya kaban siubha tang la da ki paiba ki wan pe ikong dai nai la penlut khat lai lak te ikmi lenti bada duna karlong khat san lak te na ein se ya kata khat san lak te kan dei tang lang ba gajing kershan jong pi ki pai ba te kum mentang penpau gajing sukmen ba menta ki ni ki pai ba ki las dang kershan ni ki film khasi haba ngasung komen ro ba haba ki lek shikini ki piknik la ni ki lek sini kitai la ne wat haki mobile ro menta ki la yatem hai ni gajing ruai khasi bat kani ka pen I ba pi gajing kershan bat haju ka poro ka pen I ba ki khasi ro ki la khambha ka ban shnai gajing ruai te kata ka don lang side by side kabedi bat kene ka film ro ngala yo hi ka ban pek te ngar ngamla ban yathu ya khana tam nganut ban ong ba kadi ka film ka ba itenat bat phindom mabe anda pelawan pek